Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka jing song senjor ka suka san kala nangjor ha Manipur da ka jing terekam ka pakhang shnong haki jaka them ka jela ka bami na ka jing iaphi jing mut hapdeng ki borsen shar ulat bad ki sengbhalang na ka jing thmun penlong ye ka Sangai Festival ka balabu ban sedang hak arhoi trik jaw nai wing ya kan kata masa la hab ban pen sange no hashuwa parasnam nadu bami ka jing ya snam hapdeng ki arjat ben rio ya kan ila pen baik da ki borsen shar da ka jing thmu ban wan ra biang ye ka jing suk hapok ka jela kabala haka presiden rule na do banai rempang ndela dan katuk ni tili ki sengbhalang kentup ya kawai ka seng ba paunam jong ki Meitei kila khot ya ka jingiakynad na do men step harup men mit haka arhoi trik jong nai wing da ka ba kenturu iki paidbah ban persya e karai jong ka sokar ban penyat syakmat bat ki jing rakhi hapdeng ki jing baya dei bat ka jing long briu ki mampat la ban penben hapdeng jong ka jingiakynad la don ka jing khot ban boycott ban khanglat ya kabala penmi daka internally displaced persons IDPs ki baong ba omla ban penlong kata masa kat bada ki hajar ngut kidang sakut haka jing yakynad ki sengbhalang ki layalumlang halendet jong ka IDPs kabala penjur ya ka jing penbo ya ka sokar bat kabala penlong ya ka jing khang menta kasni haka lengki jaka jong ka them wada preng ka jing persya ka bajur henrei ki bosnsha ki yangs khambet halaka jong ka nongrim haka jing penbana bala penmi haka khathatrik jong nai wing u chief secretary ke jela upuni kumar girl ula kerpat yaki paidbah jong ke Manipur kentup yaki jat benriu ki bala sya penken ria jaka ban ay ka jing etre lang ka bapura ban pentikna ka jing job ka bakrau jong ka ni kata masa